senong lemping serangan ting balai jitik jitau la film dan keren ada keten sorba nak ni kajingnya tristom kajingnya penkit senong pentia saki dekat pertai barok kawai mo te hak beningkong ngai kublai ai rang bak senong jong senong lempung serangan ya pi barok kena senong jaga lempung serangan nadu i kena rit ki samla bat kumjuk ki long kemi ki long pa ki balai sibenta akan ni kajing penkut senong akan ni kasngi bat nak kaliang karep do iwan ban saki ya pi ia kena kajing penkut senong jo pi bat kendian kan ya tu spang karep do kali kaseng kabadai kabapet bat persang kumno bat penek pensa e kamariang akan ni kathain di luar ka jongi balaseng ia kena kaseng hak khatlai trik jong benai benyau au senem arajar kat handai bat hakini kisan senem tam ki bangi layai lenti ila pendep sibon bak kikam kumba arajar praspa teliki kam lala ban pendep lembaki unit ki beper idon haduk kumbasan pasal teliki unit hakini kathain di luar ka jongi bat kumba praputam kisnong ki bangi layok bandrung ban persunguthu yaki ban ai kajing sunguthu ak baidai bat ka khoj ke subah bat ru ngi layok ban simentah ki school ki ba don ki school ki ba khot sung bahaya ngi ban pelong ki awareness program ki school ki jongki ban pendrung ya kajing mut jing perkat jong ki breu jong kathain di luar ka jongi ya kajing koridor jong kajing khoj jing subah bat kabasu sarong kalong ba kathain di luar jongi kamtam kini kathain jong pisani kalau dia lupa kathain ke bapau ha kajing khoj jing subah bat kumbalong mentang yu ina duk barung sakini ka jaga kathain ke jongpi yu iya kajing khoj jing subah kabengkong kabangi wan kajing yok nong ka jongi hang ni kalong ba pilong kanuksa nam ta ka jongi teng ki ong ba ngisong ki thain pen sla lalong kapsor te la sngo don ki ba bong sngo khain ndrei kaburom bat kata kajing sngo khain barok kadai ya fi namar katni pilala bat pen khoj ya kisnong kathau kumbong ka sten ba pilong kum kitab balik kimtip ya kata kajing koridor ne kata kajing internet ka jongki firuk ngatarai kimtip pikain bet ba kapon sla kali kasor bayale tun sla ya syai le stai dei jing syai dei manwan mangi sini ban kam le stai namar balik ka kam khoj kisno jofi arsya laisya ban ni kathain penusla jongi satai ya dei na kata kadaw bangaong bakalong kanuksa kababhanam ta jongi namata kabapi pi ayangi bangiru nginang kumno banang lek khoj banang semar khoj ya kami mariang ayu i kilenti ya ginti yang nanu bagi mi nakali nanu bagi wan natai tamban bread ya i plastik wire lek rai namar balai ngi sai na kapor bakan ni kasong kalong kabakhoj di kalong kajing sarong ya kathain luar ka jongi kalong kajing sarong ya kathain ya kajat benriu ka jongi barak kowe namar dei lang ba kanuksa ka babha ka bapi pen i kiwe kin yo i ya kajing koridor jong kajing jemput jong sebab kowe ka bang aku bandong makalong ba bapin sungo ha ban nang yai net scam hakani kajing long ka jong pi ban sumar ban sukher ke memariang bat ngai men sim ru ya ki kena rit badon ka ketin ka baong hikai ki naduk baki dang rit na makinom kan riak tat aduk da kilat temen tikani kajing hikai ki jong pi kini kena rit naduk kan karta bat ndak kilasan la heru kinom kan riak na kani kajing hikai ka babha ka jong pi mar ta kadaw ngakit bok ruyang ningkong ya irang basnong ibalong inong yalam jong kasnong ibadon kajingmut ka basyai ban yalam ek snong kumno ban tei ka khoj ka subah bok snong ka thau bat khamtam ya fi ki snong pidon kajingmut kajing perhat ka bakluj kajingmut kajing perhat ka basyai ba pidon ni kajing git khlet nam tal ka jong ka snong ka thau bat tang nak batal ka jong ka snong ka thau ya kani ka thain ka jong fi barok away kermen skam bakani ka snong bakani ka thain kenang yai pau tang ha ka jala kari ka jongi re ka perthai barok away kabaladon lupa kata ka map ka baka perthai ka labo baka dei ka way ni kisnong ki bak khoj tam wad ka kari ka dulnong Asia ka jongi pan iskam dei tang ka molunong dei iskam bakani ka snong lempung serangan ka bana ka por ngi jiwan along snong ka bakhoj bat kerman banang ni sakamat kana i penek ya kani ka jinglong ka khoj ka subah ban ai men sem piru iwei ba pindon ni kani ka men sem na adu kani ka khilmat ka banta hadu nda pila he lasan ki khna rit nda pila he lasan nda pila rang baru pinom kendria na kani ka jinglek bha ka jong pi ya kami mariang bat ka bang ko ban ong ba kanong kaliang ka bakham ha ka ap nam ta jong pi lada pila bha ya iwei barit eru bat khamta ma pila bha kami mariang ban sumar khoj ya ka ban pelat ya ka na ka jing jabok kajing berat pathar ki nyut kinya kajing berat pathar ki plastik bat khamtam ki plastik bede ki wei ki nong shun bakrau jong kami mariang namar balada ja ba ka plastik ka bon sertap akane kameram au kane ka perthai asla perthai ka bang im ada uslap uan kamu ka slap kami yok ban sam siapa
Bat day na kata kadaw ki ong kibriu ba kerdo mar kata kadaw kathong ka jongi kalong bangin rat dingkhong ya ki jabo ki plastik ki baberet pathar haki saudong sakun jongi te ngamdon ni ei ba shuban kren day tang ki jing khublei phi barok khublei shibun ya ki jing no senyang jong phi ya ka mai mariang ka ba e jongi tang kini kintin khublei shibun